Atang jeneng. Balei ait mut? Balei sina? Wan shuwa sina mo. Wan shuwa ma. Aji pa. Te mynta ma trei ïa u leit. Shano me? Shang sngi sngi sngi. Biang ma. Shano me biang. Tang bai bidi ruh ym ïohi re. Te balei pat mem leit trei? Ym ju ïoh ka trei re me kata leit trei shano shano. Me leit te ba shu ai daw bad ma. Te me ba ym don jingtrei re me. Bad ka jingtuh bad ka ai daw ni jingnang thok kat me te. Artat kumta hi ka trei pa jingtuh. Te me pat me la shong klas aïom ba? Klas 9 ma. Klas 9. Ah, biang ma. Me pat kul klas ïa u leit. Me dang duk dang ren. Leit me tang ba leit pep klas. Me jingtuh ita ma. Te me ba kwah pisa. Kwah pisa te me hap leit skul kam sa ïoh hadien. Oh, leit skul. Me kwah raha te ma ma. Te kwah raha te. Te i mei pa jong me lang pan. Ah, ma, mei pa me pan. Eh, mei pa jong me dang em mau ma. Biang ba. Biang ma. Ong lilok no ma, tang ba pyrshah ra. Te me kwah jubor palat te me. Uli shuwa ka kot mung, tang ka kot mem lah me kwah leit jinglok men pisa re kai la shai. Me te ba trei mistri te biang ma ma, bam da siman. Ka doh pynman da u shyiap, da u maw ïa i ma. Eh.